Gotong MP sedang semai ke UDP Shelok Sabhana Shillong Parliamentary Constituency ubak Wiban Stun Ji Karngap Kenta Uraklen Danda Don Jingmut daga baong bakum ubreu badai na sora daga paunam naga jingjur slap tam hak pertai jura alang do yaw slap jingkerku kat seba ulai ya kani ulapan pawah ke jingilang ke UDP hamongap ha kesengi baar kebadai ke jingilang ban pen itu EU kumukretong ya kinongkit kambat kinilam ke UDP sibenta jong ke jing penkre ya ke election MP sidang semoy ubak biban stu long ba kani kari kasi jantia kadai kaju kumbalong hajamun Kashmir ha ba ya kendau ke siap lalong try da upai ba om da kesorka hendrai ha kini kesengi kadon ke jing senjor ya kani keblabu jingma ya ke jaj menriu lada om don unong ya sa ya bertebit ubak biban stu long ru bagi pai ba kim dai ban seu khajana sya municipal board nama bahakan ni kejela lahap haka sik schedule bat ki bahap siu dai tang kitu ki bahap haka jaka soka ni European World haka juku pol ang baga anti marpo kendau ni Mines and Mineral Development and Regulation Act kendai spa son ponyau kedai ke belapan trekam baklara ke soka jela ndu usnem aja kanri loong bah haka pol belum tedang ba Kapten Williamson isangma Kladon ke City na umtri soka pedeng bakmi ketenat energy ke baong ba sasisin ba penti kena ba soka India kamdon jik temu ai ban pentut ya ke dustul bar ketenrai ke belehok jong kirulu ula ong ru ba MMDR akam trekam syarilum kasi jainti anamar ba migraya kadai ke jela kirulum bar ke bahap hapok ke krenit ke bahan riu kumta la daw yolat ban mikmat parliament bal ada kipai ba ki ibit ban jet unia saj ban penklan bor ke district council lembaga siksida ban unia saj lu ban don unong bisya Supreme Court na kan ke jela Meghalaya sebu lay unong sara ujura lang yuslap ya kani ngalai nakapor sikapor bakat sa pangalay ihimanga ngara lang yuslap ngawang yung fito di uslap na sora hakani kapor nga kwa banong ruya fiba kani kadi kari jong kangab bat kadot kari kabay ityang sisya bat nganong yung fiba kadi kari kabakarpang hado kata-kata ba karukombat kendo karukombat siap kapher na kibenta jong kari India na saway jong kari India hangni nganong yung fiba karukombat kendo hi kakarpang hado kata-kata ba ngem juseu khajna syaka sarkar lara philai na tang hang phia po Guwahati ru bilaban seu khajna nganong ya phi ba kane karukom kejilong karpang kejongi ban bad ya ka kendo ka siap kelasang wanra kejing slor kanora ya phi ka nuksa khnya dah kane kapor kalong ba hang phi ha bo sor silong kalau don kejing seu khajna kata ka house tax यहाँ पर सेव का खजना शका शिलोंग म्युनिसिपालिटी बोर्ड ngasngau ba kadai ba bakla sisa te komu kertong jong UDP ban lasai la dangla yo kala ban long MP jongki nan tek ba har sol Shillong kim dai ban sew khajna shaka Shillong municipality board lani shaka sarkar like no tang itu ki area ki bade ki government area ngong ba hakane ka pori ni dai ban long ki paiba ki ba paigor ki ba tip ya ka jong kariti ka dostor susu nga ko banang ipi ba ladan ru khrau min shwa wong ba ha khasi jantia ka land tenure system ka pher ba nidon kirikinti nidon kirira nidon kirishnong nidon ki lau gentang bar hangne ka sarkar lani ka district council kamdan board ban tukla lani ban dawa ka khajna but kani kerkom long hapo khasi jantia kalau kumju hapo Jammu and Kashmir na filai hapo Jammu and Kashmir ru kerkom bat ya ka khando ka siap kalau thik kumbalong sak khasi jantia te KNJ khasi jantia bat JNK Jammu and Kashmir kalau kaju kerkom bat ya ka khando kaju kerkom bat jirong try ya ka khando ka siap ilong try bit simet larangi dakhol ya kanu ka bentai jong kadira i dakhol bit baro sijingin larangi isya te kala ngido no ndai hakiri kinti
haki private land kamor kichaka kiba ni thiet khuret dakba khuret dakba diet ni badde Mdan bala bandawa bafira banha banmino. Itu ki benta ki badai ki Shillong Administered Municipality. Gawang ya bhi ba sumha nangne shakmat warse ya ka house tax. Ka house tax ka bahe tang hagi jaka ki ba hab ka jaka sarkar yasi bidap se gitu ki khajran. Handre hagi benta ki ba ha polaim khra malki mokhar laban jaya mokrem terter Kim day show ban see ka house tax namar kidai ki jaka simet kam de ka jaka sarkar lada bi snow ba kade ka jaka sarkar to dang ya see ka house tax namar banta ka Shillong Municipality Board kaman show banai banwan ban pangkhoi ki jaka le sabar kimo kamdan show kata ka jingai supply ya ka light lani ka jing supply ya ka manta ya ka kawa ngiyo be na PHC lani kala dang ka jal jiwan Kawai ka sarkar pedeng. Te hakini ka por nga kwa ban shu kin thok kendiat. Ya ka jing pakla. Jong ka sarkar jongi. Hakisnam ke ba kam menswa nado 8,000 khandre. Namar ba nidon kata ka Mines and Mineral Development and Regulation Act 1957. Menswa la juang ba kamla ban trekam hakine kiri room kasi jantia. But hakita ka por badang long Chief Minister o Captain Sangma kaladan ke city no Union Minister jong energy kabawang ba once again I assure you that the government of India has no desire or intention of disturbing the customary tribal rights or custom existing or available to them. Te kani ke city kaba ngajura na kapor kabang juang ba the Mines and Mineral Development and Regulation Act 1957 country kam sikini ki rom kasi namar ba bara kawai kari jong ka jilla ka jongi ka Meghalaya kadi ka tribal areas ka bahab hapo ka 6 schedule like do ka to ka ne ki wards ka bahab po Shillong te ngawang ye pi hakini ka por bala na yo kana banlong member of parliament ta ka jingjet ka jongpi iwei pa iwei but naka sing but naka platform ne naka satipo ka bakateng ka UDP kan le sisay kata ka bron kamba inyo yang ita ki hok ki jongi hakini ka por kala don kata ka jing pun nyot sisu ka jing long tra iki marpo khando ka Supreme Court kong ba ki marpo khando kadai ki jong ki trai jaka hangni hari long kasi jantia Kadba ka sarkar ka unra jaj pigi jaj ki ain ki bak pun khio de kani jinglong hok jinglong trai menta tang ban ti du yong ru ya ka ha ban don kata ki 6 hektar tekalong ka ba plelin ti tang gitu ki hespa na sabar jong jela nomor hang ni ni don ki par ki barit dangi le site ki benta jong sora jong is like in so si ni don ki par ki barit ti menta kalong ka ba khnyot ya kini ki badan ki par ki baret tena snoba kani ke jingle jong sarkar Meghalaya habisnam ki balalai kalong ke ba khnyot ye ka jinglong hok jinglong trai joni ya ka khndo ka siap pi bangan hap trai sitom ban wonra kita ki institute ban penmi ki IAS ki IPS bat susu hakini ka por kadang kata ka jing snow snai ya kari ki joni kalong ba Hante hapo Supreme Court ngimdon ginong bisar nakane ka bentar jong kari kasi jantia ngira yo ginong bisar kasi hante hapo Meghalaya High Court kadba sa Supreme Court par ngimdon kita ginong bisar nakane ka jela ka jongi nang snow ba kadi ka kamram ka jonga nakala yo kalat nakila snowbet ba kadi banlong tao member of parliament nakane ka Shillong ST constituency the blessing and sayo kalat ban dawa na ka sarkar India bangidi banyo unong bisar khasi jantia hangkai hapo Supreme Court ka 6 schedule abang long pen skemi ka 6 schedule kamon pen skemi ka district council ki badan hangni hapo Meghalaya kam hari khasi jantia namar ladangi do ya ka district council
ngin sa slot kum ki dorba snong kum ki hima mentang ngalayoi ke jing slot ke jing trot bor jong ki district council nomor ka don ki bor bana salinder bakwa pan pendo ya ki district council hangni hari jangi ngakwa banong ipi ba nangne sakhamat kana don ka amendment ya ka 6 schedule kepala propose yasi kamput long do pulang senam kamput pas ke parlimen hendrai dan sayo kalar kanti ban penskem ya ka yeng bisar district council court darangal yola banlong unomi khmat jongpi ngaya thu ipi hagi life usan snem menswa ngala yola banwan hangni hapo village court jongka marbisu sedaship ngalayo kalaru menswa ban wan hapo kayeng bisar jong iba Edward kurba bamkwa hadwar blay ngai thu bahayai ban ngai iju bahaya na kapor iju kendo bat iju yaslok ya bon di subject menta kadon kadon kajing le jong sarkar menta sipor ban knyot ki district council court nganong ya phi ba ki phoidari ki sutho ka kintin phoidari kamur criminal cases kila duna sebab parat bad lese tangkan no kato kanisni kan sapoi ka por ba unsa ban bisar iki case iki criminal cases ki phoidari hakapor ben shwale por ngadang long lawyer jong district council por ngadang advisor jong district council bagi hajar tali ki criminal cases ki district council court ki bisar menta kala bandong sa stang kindat konsoi ban bisar bale namar kadai kajing trot bat kajing slor jong ki plirat district council hakani kapor banganong ipi kadai kajing le mon jong sarkar te kwa banong su hakani kapor ba kwa banong su hakani kapor ba ka kamram ka bahongsan kadai ka border jongi idon ka interstate border idon ka international border idon kajing saknyat na boro saudong mentang idon kata ka interstate immigration ki paiba ki jai bandri nakawai ka banta jong kari ki wan sekini kiri bai e jungi kata ro kadi hei ka ba khonyo ka ba ngaso sosi banganong ba kani ka por ba nakapor kadang kata ka immigration te kadang ru ka immigration nakamor ka jingwan nakabanta jong Bangladesh kimwan nang fe na po ka border ki jongi kiwan nakawai ka banta kiwan na po Kolkata kiwan na po Garo Hills Bandung sikini ki ribe jongi kata ka di ka kamram ka ba ngan sakit kya hakapor kabadai ban ladang ayo la ban long MP jokti por bagdang long advisor mga jong district council ngimju seo hakapor bagdang long CME ba titosu ngimju dawa ba ki jai bandai jongi kin seo kita ka professional tax right now kito ki badai batri sarkar ganong ye pi ba kani kapor ibon ki bab nadu kapor si kapor banga kren hapo YouTube ngathai ngala kren ka ya ka kam ka bade ka themetor hadu unta kadang sateng kata ka isu themetor ngala kren si phang ka uniform civil code kata ro kadi ka ahin ka ba sarkar India ka ko banwan ra kaleng ka jala hapo kani kari ka uniform civil code ka ba mod one nation one language one religion hamni lala wanra kum kita ka ahin tikan wara kajing sosi ka bakra kadi ka kamram ka jong ka party ka jongi ba in penkiar na kata ka uniform civil code bagin trekam kalilong kasijan ka kumlay sibon ha kabom